Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumlay pigi perlok barok sa sisin ngapjang sumpah pi syagadi ka program kisah ayam kipor kapala wanra nunong san hima. Ti perlok kum pilatip syapang jong ka program kisah ayam kipor lingba jong kani ngila wanra ya kibre ki kongsan nang ta kiro syampang ki bala ya shimbenta ban pensngap badro ban pensngau ki jing ya lenti ki jong ki jing lap jing syam ki jong ki hak bede ki kam ki bakidon. Ti ngatrai pipi la GE ban kapor ngi wanra syapi ki nong ruai ki nong tem antap de nong sna du tarabat kibre bo pher andre menta ka kenti pada ngin wanra syapi ya kibreo ki balong kita ki rang heksa ki banyak keren bat ngi syapang gani ka kam ga bakidon ni ka kam kilan met bat kajinya lenti jongki ha kaji memalakas ngi nadu kapor ka baki sedang bat ha ka klimat ka bakidon ti menta ngatrai nginyo ban sngap ya kajinya keren bat ki langut ki rang heksa jong kejela ki papau ki bala job ru ka khusna Mr. Meghalaya tinga try parlong haba pipet ya gani ke video pinyo mensim bat ru pin ai kajing kershan ya ki bat ya ke kerteng jong ki nganam pat penbena menta henry ngin ya syakmat bat pinpet hi iwai hadin iwai ngin yo banyak keren bat kini ki samlarang ba hagani ka por te perlok ku magajuong ni ka por klem de penslam ti alen akan menta ngin sedang ya gani ka program jong i lengba ka jinya keren bat kini ki rang heksa ki dei ki Mr. Meghalaya jong kejela. Ti perlok menta kumba pilih i ngadon hapo kani ka gym hajoai ka cool gym ti menta nginyo banyak keren bat way ni kisam larang ba ubalong ru unong job lani ubladu ya ka Mr. Meghalaya bat ngidang don ru sa arngut ki bakin thum ya brandsli nong kenri nang ta pade bat uba don rum nong ti yakini ru pin se osngau hi ka jing ya keren ti badon kani ka por ngapjang subhai pi shagani ka program jongi ki saw ayam ki por ha kaba hagni ke program nginyo banyak keren patru banyak pledging mut syapang ki jinya lenti jongpi anta pede ki khusnam ki bapi pila juyo ne kapor ha ka bede bat kani ka kam kilan met mo te babran sa ni kapor subha penyitu yala di syapang jongpi bat pisa ai nang ta pede kani ka jaka kilan met ka bapi bo kadan ai bat kom ta terter akateng brandsli di nokendri te ngasa ha lem khra nong remrut ka jaka training mangabu kade ha renja kade ha yo renja behi hagni ka por ba wil ngapnyang sumhai pi ka program jongi ki saw ayam ki por but ngakwa ba phin shim mi ka benta ba phin pin itho yala di ba phin ai ka jik pin itho ka ba kham banya yo le si na kalyang jongi patip bhasha phang jongpi henre lam ba ka jing pin itho jongpi yala di bat ka jakasa ka ba phi shong pisa pi kani ka gym ka ba phi la join mo ka ba phi la le kai hani ka dena do menu phi la sedang man le kai te to ka ban kong ang so de ka ban pau ke jing songo ya ka channel ki saw ayom ki por bra wan khnang na do na shalong wan spo jawai na ka ban taban shim ya ka jing ya kren bat nga mo hak bai de bat kani ka kam ka kerteng ka jonga ka de wilanda khonglam ka shnong ka jonga ya ka bala kha ngala he lasan ka de hapo pen ursla bat nga shonga sa am ta mo prem di na du snem ara jar khat saw
Aladon sini sejawai matre hakahum police department te kejaka ya kaba ngakilan met kabanengkong kadi kathia po yong musyang body traffic jam bat kum ta tera kajinga lenti te kidon kipor kiba ngi hap an pet ya kajing nang kiu lani kajing nang advance mo kong pareng hakabide ba kitiar kita te kapelong yang bangan late no ban le kai hang te po flexible gym te ngaso ban ai khublei ru yakini ki gym yaki bangal dan banta ban le kai te shu kadon kapor ru ya kabanga ngahaban le kai shelong hakapor bangal dan shelong ngali le kai keling ki gym kat habanga lapor maka kam sha yang bangan chule bet ka juk ke gym ladang kham yo por ngapulut por haka gym por renja kabade ke gym jong uwe na kirang kilan met jong ke jela bla khampau badu borlong long ru no hikai jonga ba ai coaching yang hakabide ba kani ka benta Tingi kwa ba pin sedang suara ka ba pin itu ila di mo ya thu ingi khendiat sapang ka jim jong pi nang ta pade dong ki snong ki ba pisa la ni ki ba pi wan le kai hang ni ki khot yu nang ta pat kum ta ter Nah, kerteng don borum nang. Teng di basa po mulai nang kuar te manta pat du. Manta pat dan plus nang asa po mulai betul ki dum lai tho bilong. Te ngale kai la slam manta, ngale kai mta don yak ba khalai snam running. Te sedang le ka du dak bele ka ne jim jing so obri kin. Ka bangi khot ka kerteng jing ka jim di body zoo gym. Te kadi one of pla nang ka rim tam ka gym po Shilong kai kini. Nadu menu namar pila ong nadu snem arajar khat saw ti hatu kadai shisha nadu snem arajar khat saw pila sedang ni kini kam kilan met ni kadang don shoot ne kata ka por ka kam shwa ka pila sedang. Bede bakan ni kajing sedang jonga ya kani ka kam kilomet kadai house nem arajar khat san nadu ubnai ubakhandai September mo di kajing sedang ka jonga ro kadai na kajing ya kendu kajing kaba pelong yang ba manha ban wat ikilat kelenti kumno bangan light na kata kajing syam mo ngal ayat shibun ki kajing im kum samlah ki bun ba kajing kendo ki ba penok mensim ten rei pat ban im kajing im ka ba bom ya deidur asi ki ba pen sosi ka im lang salang ya ka yeng kasem kamtam te ka pelong yang ban shim ya ka wei ka lat ba kata kalong bangan lit kilan met bat ha kata kajing kilan met ka jonga kalong de tang na ka daw bang yo i ya kirang hek sa mo hagi film ki ba per ki movie ki bangi yo i na ki film pareng ni film dakar bang yong ti ka pelong yang abang internet itu komet tengah kuat ke bum ke tu ke judgment ti hadin shu nang tu ka pelong ban yo iru ya kirang hek sa jong ke jela mo ki bahak tu ki por arajar khat saw khat san kiladon ki babun ba kirang hek sa jong ke jela ki ba ai men sim yang klem da nyau kerteng mo namari yo kadon ke jinglat lo yang ta henry ki babun ba kila ai men sim yang ti ka pelong yang abangan ong bangar ngala ban le kini ti kum ta ka pelong yang abangan sim ya kini senjam bangan le kai kilan met bat ha kata kajing le kai kilan met ko jonga ngan shu thu khendia chpang nu parlok bang ya it pha tamu bla le no ashwa jonga de bang ya trelang bat de mo u ba ai men sim nga itai di ba batwet mar thong i bong yang yang ni lit kai ban le kai no na ka banta bang in light na kini ke jing di in light na kini ki egi bom so tanat mo mangi don jingai na ing kesem tik polong yang bang le kai kum ta bat i tin rei ma i sang ye no steng por de nga sungu yu nu parlok sama uba long mu ke jing sedang ban ai men sim yang bang le kai ka jim bat ka pelong yang abangan ne ti kata ka jing sedang jonga arajar asan September kalong ter hadu usnem arajar khat khindai ka shulong on off kata ka jing le kai ngampat da pelit jing mut than nga shule knowledge ngampat don hi nga shule lakalit kum tu tang man so tanat manga shim ya ka kum ka jing so tanat ka ja ti ka pelong hadu usnem arajar arpho bangan yo i hagi social media apo Instagram page ya ka page yang Bransley no country ka pelong yang aban taxi ban kli ish phangkum no ba akwa bangan sha hikai kambha akabai de ba kani ka kammo ting la ya kren ya kedor la ya kren dikini kita ti ong ila ban le kum ta ta ide bla certified ibla pendap ya kini jing puli tinga sngo bangi don ya ubriu la jong mo na kejela ubala ban le kata ti bali ngan penlut por ya ledi la ni bangan pai siki wei pat ki briu ti ka pelong yang bangan belit jingmut na bat i ban ya kren bat i na kum ta ka jing hikai ti kum ta ila shim ya kata ka kabu ban hikai yang ban ai jing hikai yang ti ka pelong yang nadu utus nem September nadu nem arajar arpau kabadi ka lockdown ko por ka snem au benai ba khandai hi ka ko por sedang ya kani ka kam ya ka ban sha hikai hi bat ha ko por ka don ka jing khang dam nginum yo ban le kai ti ka ba ngasngu epat kolong ya ka police department ya ka bang ngidon ka gym hang thia po Jawai police station ka bang ibu hang thia jorong ya ka ba ya ka taru lasdang ban wanra di sel vivex im bolong USP jongi hak to por house ne mar jakat pra tika kala long yang akan lat ke bangan yol ekai maroi hak regime ti hadu bangan
kumta kan ngan yai ne hadu kan ka klimat Ya kini ka kam kilan met pila sedang nuduk menu, bat nuduk karta ka bakat nu ngala benong mah. Ya kini kakam kilomet ngasdang hausnem arhajar shpo. Kata ondang adab ya ka graduation kan. Teh tu por ka kerta nga don arpo way arpo ar kita hi. Apa bangasdang. Te nadu kutu por bangasdang hi. Ha kita ki por ba untuk ondang adab graduation tu banglit pulis sabar ha mo. Nalik ka hi tamam kamlong bolong menta teh. Te sistem arsnam sulong tu tambah hadian tu pat te ngayat bet nadu sistem arja kat lai adab jing pulih tak duduk menta te kayat bet long nalik ka bikin hani pat. Ngazang menakai nadu usnam arja khalar te nadu nentang ngadon be ka jing angnut ba akwa bangan don ka jim ka jong man hikai kiwei Hausnem arajar kat sao pi ong pi ladon ha ka kampulit training hak ta kapor ha ka training. Ti hatu ko por ha ka por ba pi don ha po ka training jong ka kampulit. Balai pat pijit ya kini ka kam kilan met namar ba kum bangilai iba ki babun hi ki bre po ka jelas si sini bang ladon ka kam shem jing tani ka kam shem stom hi ban bati ka por mo. Ti kum no pat pi poi ban jit pat saya kini ka kam kilan met bakan long ka we ni ki kam ka pa pi pelet jing mod hadu kani ka benta mo. ta sha enga ka bide ba katangan kren hak ka tin way mo kadang we ka tin ka bo exercise is not changes your body, it changes your mind, your attitude and your mood. Tika penlong yang akin ba hak jingya lenti jong kata ka jingya lenti jong akum pulit mo hadin banga adab ya ka training te ngamdan i ban le kalong be tangka kam jong a banga ham bandit pendep nadu shipho beje hadu san beje ting ki don hi ki law and orders duty ki bangi hap ban le chini shatai ka ba ka department ka bu ting ki don ki jingya ki ting ki don ki duty election ba kini kita kum ta tertel te nrei pat ki babun hi kalong be na office na yeng shaka jing trai shipho hadu san beje tingam don jing le shoot men step ru ngamdon jingle janme ru ngamdon e man le so ka penlong yang aban shim ke nya kane kabu nama banga sngo thu bah banga kilan met ngala ban la shibun ke fi kalong bah ba phile I mean phi shong marway phi don marway jingai na khaying ka sem jingai na ki bhaying ba sem jingai na ka shnong ka thaw mo ki penlong i phi ba phin kulma ka jingmut namar ki babun hi gilong bet ban ya shong kai ban ya le kamen ban ya sngo bha te kabum ku tu ka jing im hanga ngamdon ti ngakwa no ba ngan pelut poreli da kabangan le ai wala da kam dei su ka profession yang ai kini ka kam ndai pemban ngashim ya ka kum ka hobi jonga kum ka jing sultanat jonga ban le kai khnang ba kan long ru kan ok sa ki wei pat ki ba yo i la ni ki ba pet ki ba pelit jingmut ki ba don ka jing angnut man long kum ta ya kani ka kampilan met jing sha mo nga jing snat de ka long nadu kan ret ken nadu kan ret kan khna ngasi nat de ki brio long ki ba hek sa am ta e te ko mosi ong idol ma idol te nga don idol nga tu di Arnold Schwarzenegger ma te ngasi nat ai u te ngasi ong kum jai pa siong pa ko long kum te pa ko hek sa am te ti pa siong anda de ka por sa jain ma ka jim te ngong ki ta ka jim ngam tip ka jim ki yong ka jim te ma hek sa am ta hi pa ma te ngong nong let yong sa poi ka por na poi ka por me sa let te kata ka te up ti por ki ka por poi hidu ka ta ma kamu long mene arjar po man join ngejit dengan ka kam kelan men kade na lamba jong i pa jongan adu kapo banga dang red te ngasili pe bi i por i bidang lakai te do na kapo dengan si internet te de nantang ajit ya kan ka kam ma kwa menta ti kumbalai i mo ba pilai sim benta hagi jing ko ba pher ti pila ban batai ni khandiat ki ai di ki jing ko ki ba pilawan ban sim benta laki long hapo ki jelani laki long sabar jong ki jelani hagabidei bat kadi ke jing shim manta arajar khatsan kumo ang pi ngasdang yakni ka jing kilan met tenrei aso ban ai ngu yu blai le siu la ai lupa yang ai ka met ka bashat ka bakhlan ka badon lupa ka structure mo mo yong hak tin oi te ka perlong yang ba ngan ya lenti ita jing ya lenti man kilan klem da tip ha hak to por ngale ka po body traffic jam ti tra jong ka to jim ya men sim ha te ka perlong yang ba ha usnem arajar khan riu kade hau benai November ba ngani shimanta ha ka Mr. Mekhlia ka baning kong du kata te ngale ha kategori ka below 55 ha kata ka jing ya khun ka baning kong ru ka don hi ka jing ya men sim namar ki babun ki karshan bat ngayo rung ru ha ka kerdan ka pesan top 5 mo ha kata ka kategori ka jonga ka por nang tu shu ngai shim nang tu ngala shong tha nyo namar ba ngasu thu kamlong namar ngam don e te ban ngam don ka jing tip ka jing nang ka jing song thu hadu kata hoi kamet ke shu itanat ka he tang ba ka condition kam don nang ta ka duna lut ha brok kiliang ka pelong kan ha du tu snem arja pho bang ai phe bang ai shem ba di ba bransli nang kanri te ka pelong yang ban phak ko chi ba house nem araja pho ngai shem ta ka Mr.
Ironman amateur Mr. Ironman ka perlong hang ni po jawai hang thia po district library hak tu ngayo ya kanam ladu haka kategori ka ba ilun 60 ti nang tu su house name arajar arpuar kadan nilai kai kataru ketika Mr. Ironman ka ba amateur Mr. Ironman ka ba ka belong hang ni po la thlbo hang ni madan tai masih ti hang tur ngai shimanta ti hang tu bangayo ikkerdan ka ba haka kategori jonga below 65 tu syuk nang tu ngaong ya ukut jonga ba akwa bani shimanta ka Mr. Miglia kani ka ba affiliate ba government jingi bo ti ong yang phila bani le ti nga sungu sisa bang don yang no hikai uba don sisa ta ka jingkit kli kumbula shim ya ka benta ban hikai ti ai men sim nga shikadai ong yang ba man le phila man le ti ka pelong yang ba ngan shim khia bangan tristom ti hado ba ngan shimanta ya ka ba ya ka benta hau benai banyo ti ngayok senen banra ya kan dam ladu jang Mr. Megalia ka ba sapun riu dang bakla how to snem araja apwar Long kinsan ngai kun tengah sedang shuan kong nastit himo ngasdang shuan hastit te kata kum ka Mr. Ironman te hadir na tupat nikong te ka competition bangasdang di husna arja khatlai kata ka Bodizu Mr. Bodizu ka ba isa pelong manus nam te ngi compete para gym hi long ni ka gym jung isa dong kala he te ka don lightly ki branch kan te compete kum tu te hadian tu na Bodizu Mr. Bodizu ngasapoi siapo ka Mr. Ironman te na Ironman pang sapoi kun ka Mr. Meghalaya hadian tu pat te sapoi ya ni ki ha ka rinsan jong ka national level ma ku Mr. Northeast ka bolong hu arja khat pra nang ta hadian tu ha arja khat pra hi ngawan ka national te Mr. India te ngayo pot top 10 te nang ta pat tu ha arja khandai pat ngai kun biang Mr. India ka bolong po Kerala Kochi te ngayo place po ka kategori junga tang long benikong ngayo benikong mo te nang ta bat ka ni ka last du bangawan nga kadi ka Vietnam tu ka international event ka jong ka Mr. Asia Pacific te ka balong po Vietnam mensimsnam te ngayo hakardan ka balai te bronze Setunat wadan namar badas ngap kita kijinya alti jong pi long kuman suong no pisdang suana la rempe mo hadi nang tu pada visna nang piar susu kita hapnya jong pi hadu ba fila poi shadu kata ka nilaban ong tin parang international level mo namar baban poi shadu kata ka kerdan dan kata ka rensan ban le shimenta fi haban don kata ka met ka biang ka ba don rati kena hadu kata tingis ngutunat namar bangi don hapo ka jela jongi kumpi umpala mi khaman nang ta bade upala peni kata ka nuksa ba lada pipila kiwe ki samlaru kila penle mo namar kani ka kam kilan met kuman suong no ba kam dei ka ba mang tang nam ta ki samla han rena ya baro mo nadu bangasdang hawa aja khadar ningkong te baai jikai ngate de ipai te tetem tu layak lemba babun ya ka jikai tengah dam tu tengah lit pentebet ila dia so bar so Punjab te dang awan chini tengah saya yo menseng kan ya jim ke jong kamu ya kani ka kam kilan met kam dei ka ba pipi shu nang hi kum tu kamut ba pipi nalor ka jing angnor ka ba phila dan kata ka jing terang pidalai pentebit hiru mo ti haduk anus nem ka shimpori pi ba fin pule ha ka bede ni ka kam kilan met stage po jela Punjab ka jinit puli jonga kadai keladon mentang ba sisnam shite te wala kata gamri tang kata jing puli mangasa shite mentang orang le hi online course tetar modern menta te hakpol mangasa shite Punjab tang layo bun ke jing hikai na shite but kumta dang awan so sini te ngadan ngali suka training ka balong ha Chandigarh katarung lip pendap te menta nang don dong bun khmat ma kwa ma le shu kini ki online courses ba kila don menta badon ngaku ban bu pat ka jingkeli ban yo ya ka met ka ba he lani kata ka met ka ba la ban ong dap tang kiksa mo don kam ya ka bam kabang te klem ka bam ru kum nungin yo ya kata ka met ka ba he mala dangi shule ya kita ki jingkilan met te khendiat ngaku ba phin ya thu yang ni ha kani ka por ha ka ba dei bat karukom bam jong pi ngaku ba phin ya thu ba haswa ba phin ya khun lani ba phin pin kre ya kita ki jing ya ko ba phin ya khun kum no pi bam ba ha ka por bam don kita ki ai kum no pat pi bam dan ni la ban ong kita ki on but off season ha ko fi ong ma hoi ka don ta ka on but off season
tama long haba pidon po kan ka fili kan ka sport sebang ngidon dai kini te wala ko musi oma ni ka off season temut bamdon competition ang ilaban bam ka bamon kata ka bakala kani ka sport jongi hite ka discipline bet ma ka jing sha ka jong pi ka jing testom 3 minute jong pi kan long ha ka bam kham tam ka bam namar ba kani ka jing la ka sport sebang ngidon dai ko musi ong ma ang pilaban ong ba kan dai 4% ka debi hi ka bam kadai bihi kabam te long menta filek ka sebelek ka kan nur dei ada kabam pin biang bakut pin kom ju hi te kemus ong kan 4% hi kedi kabam 1% kedi ka thia 1% kedi ka lek kai te hot ka thia ro di kamin ka ba long menta kei ka bangin lek kai po gym kina ni ngila long mus ong mo khtin parang tin nong wei ki ong ba ngi yek te ki ksa ding na ter long pen he ding ding kan te ka dok sa jing ka kudan kam hikin kata ka jing rest ka ba mo te kata long lang isu ai tang khin chung ka thia ka dem ngim biang te jika ba kan he ro kanum he te ngin kam ta ka thia ka dem ka ba biang kan te nang ta par kum ong pi manage kling ba suban pi ong on season off season te kum ha ka on season mo ka por competition long ngam tu ki ba hanga hi te long ka ibang yat hi ba isa ni te mostly ka long bait kani ka bam high protein low carbs te kamut high protein low carbs sa ka ba protein lom ke im ka dos er te ka peleng nang ta kini ki kum ki dok kha te dok kham khatuna kini tu kin te nang ta carbs par me kum oats ata nang ta kaja wat kaja ting hapor ka competition ma por ki ni ajan ka competition kum ko on season ma te ngi shift long ni du kha bam du kha le ngi bam du kha brown rice te ngi bam kita te ting kina kini at kini kincha salad te all clean food ken kita hi Sekotunar ba don nomor ba pi kalong kup ni ngi ting ngi bru jungi sening khambam phala ni undek ngomong ra bam phala ngi khambam ka per gen ti haba yanu jor pat bat pi ki ba yale kai la ni ki ba pen wandori kata ka met ka phat mo ti ka jing bam ka per ti ka ba mun ba ka dok senyang ba dok masim long raban bam haba yale kai ni kumno hot ka dok sedang dok mesti mo dok mesti ngabam dok mesti ngabam hapor ka off season ni kan ha beli kalong ngabam dok mesti tamalong kum ka dok mesti ngibam tu haktik sing yong khmat lebong ma kham tu na klen iken tengi bam tamau bat ka long kum takin long ndi masu ong bam bet ma bam bet ngi bam da ka ji thau ken ka kum ka wet ka hai jonga dei ka rieng jonga ka ji kha jonga tengi thau ken te ka takin bam ka ta ka mon om masu ong ba kilo bam pung bet ka mi ha mung ta te le si ha ka met jonga ka dawa sen bam su 10 kilo subu teng si pawa hakiwei ka ma ka dawa kam ta si kilo don bam kat kum ka size ka met ken te ka do mesti tingi bam bai do mesti por bam don competition dei bam hapo ka off season ni bam ka do sedang te ko bos ong te hot kam mau si du khat ar khat pin bam kam per hi re ka tam ma kam le ta ong ban bam te ba kwa nan ka sport te klen bai ka song bai te ba buan hi ong ban bam do sedang ban bam do sedang ken te kram bam ka song te dum don hi ba bang ding dei te ka song su aster hi bam ka song ko long no ka met te ka ta ken Sekotunar ba don nomor mane pila pen ken mau ha ka be de bat ka routine la ni kata ka discipline mau pi ong Kendai 4% kadai ka bang. 1% kadai ka jing penjak thai dan ka jing thia jing dem mo. But 1% kadai ka jing lek kai. Tengah terai ki perlok jangi bapak ki video kinyo kata ka jing mun dan ki jing tip ki bapi pila asam ha pedeng jangi ki por. But kitu ki ba don ya kata ka jing angnut bat jing terang ban long kita kirang he eksa dan ni ban long kita ki beri ki ba syat bakhlanya ka met ka phat. Kinyo ya kini ka juk ka jing tip ka bapi pila asam mo. Abam ki long bai kat kum ka diet plan ya ka ba ukut changa labu ti ba kita gi kum bam ro kidi ki basuk ba ki ba le si ki ba sngap ya kani ka jing kren ka ni ka por ki ba bun ba ki samlang tip ki kwa ya kani ka kam ki lan met ban le ma ka di ka por ka bangi me don por su ban ya tre ya kata du kata dei di tang kani ka kam ka ba ngela ban pen khi ya ka met ka phat ban pen wandur ka met ka phat ka jumut khat kum ta ter ti ka bam ka bang ajubam hakapor ka ba ngimle kai mo ka bangi ong ka off season kadai ba ngi kampen bu kidai ki juk jing bam ki ba ya bam kum to kapor ngi pen kre ro ya ka competition tang ba ka shulong no ba hakapor ka ba ngimdan ya ka jing ko ngi kham bam bun bat ngi la kham pen bun ya ka carbohydrates mo yong ti calories ngi la kham bam shibun khnang ba ngin yo ya ta ka met ka ba kham he ka ba kham wandur bat kum ta ter te hakapor pat bangi shwa min kilometer o shwa shwa bangin don ka jing ko ti kalau don no ka jing pen phera ka bede ba ka jing bam ba kata ka jing kalong ba ila penduna no ka carbohydrate ila pen bun ka protein
bat kum ta ter te kala yat kum ta kar kum bam te kalong ki jing bam ki uts nya bam ka jang ya bam ki jhur ka dok siar ka dok kha dok balang ting ting lada snudon por ban shet kum balong menga kam ka kham bang pelut por ka shet te ngal abam di ba kham suk ban pendep i tai jing pen kra ka diet ka di number 1 hi da visual ka klam ka diet klam ka bam babiang kam patient shino te kumta ka por ba ngarang don ka on stage pang don prep ka sidang ka to ka cutting face bang sidang por show competition te hantu ka por ngi sid bam duna calories komba ong ba protein intake na katim pareng yung protein intake khambun ka carbs ngi penduna ba ka fats intake ka duna te hantu ka por ngi cut down calories khambuna te ha ka por ka off season pan kalong ngi bam khambun high in calories te hantu ka por ngi khamdut ba ka carbs dan protein intake kalong average but ka fats ka danang ter kumta te kamda per ni ka por off season ba ka on season kamda per ka per tang ta jing cut down joka calories intake ha cutting ti fap penduna ba ha por off season pat ka kampen bun ka bam tang kam taiแต่ว่าสงบนัดนำมาบางัดไรลำบากจริงนั่งบันบัตตีละนี่นักจริงนั่งบันลงบันจีดอีกจริงบ้ามกี่บันเตยกับเม็ดที่ก็ลองช้าๆกับเอกบานี่อยู่สอรู้มั้ยลำบากจริงย่อยกับเม็ดกับไปตนัดกับวันดูนั่งตามไปเด็กกับเม็ดกับใช้บักคลังรู้ wa idol yo bang ayap bit ya naki wei pat kiri mo ngi nompat ya keren bahani ke jala ke ji udi feel hit hak ta por arja khat sa ba ter tu ke jiya lenti ka jinang pet nama ka jing sultanat ini kam ingi io Chris Bumstead wei ba im sim hai nga kumta kata ka jiya lenti ban pet yaki ka pelong ba ngan yo mesim shikade ya ti nang ta suki ka pelong yang aku mau ong ipi namar kirang ek sa jong ka jala ru kiladan ki badan ya kata ka jingla ban poi shedu kata ka level kumo fitip iba don rumnong lawan leka shedu shabar jong ni gari jongi ba rimon nong klau lawan leka shti shabar gari jongi ti ka pelong yang akan ba ngan yo i ki jong ibran sli nong gari ba don ba rimon ba kidon kata ka jingla ti ba kinpoi tinga ngar u ngashim no ya kita ki bahajan hi amar ba lada uni ujongi ula tiga pen iba mangaru lada ngadon hi ke jingkut jingmut ke baskem bat banga shim khia kini ka kam ngala ban poi syakata ka thong ya ka ba ngadon ke jingmut aku ma pi le ya tho man ne ba pi ong ba pi u idol jong pi le ni u ta unong ai men se mu ne ba pi yo men se mu de Arnold ti balai do Arnold nalor ki wei pat bat ha kono kur kom pi da ya bi ba pi da internet si sayo Arnold kan dia se sepang jugu lang ta kin lang pang nakana am sa ti mi film ju ti film commando ki film nei teng im tu iksa itnat ngapeng siang pa ang ko along kum tay mo te hangi te bonsin am ki bri bro ki pet dei u baksa di baklan u baksa di ba u bala ba te kum ta kin te ngasi kum khna te kum junong khna te siang pa ni ngakwa ngai trang itnat mo mga i film i kum ta te kwa ai ban long kum u kin te kata ka ji kwa ji thang jong ade ya ipon ya itu ban poin ta kin no idol jonga ko mong te ade Arnold ni masih pek ke movie macam jong uma isi tanah you te sawan so Chris Bumstead mbade Mr Olympia Classic Physics mata te ita he ki degi idol jonga ti ngakwa ban bu ke jing kelipat ba hatu pila jumi khamat ne em ya ka tanat pulit ban le esim benta ka ni ka kam kilan met ni ka jing yakop ka bede ka ni ka kilan met mo ka paki ong pila jumi khamat sha ka jella ni sabar jong ka jella ni kumno shabar jong ka jella ho ngala wan ni shimanta hak bede bat kani ngala mi khamat ya ka jella house nem arja poar ka de ho banai ba khat we ka balong apo Calcutta ka de Mr East India ampoi shikthong henai pat ngayo shibun ka experience nak ni ka jing wan ni shimanta ka jonga ka men sim ba nga shikat dei ai girang hek sa jong kiwi ki jela hapo jong kari India ba kidon shisha kata ka itu ba kidon shisha kata ka jing trishtom mo ba kin yo kat hadu kat ka to kamet kam dei ka ba suk ba hak jing berkat ni kam dei ka suk bangin yo klem dadon ya ka jing pelut hak be dei bat ka bam ka di ka por bat kum ta ta ka jing kershan na yeng na sem te hak bidi bat nak police department hoi kadih haus nem arajar arpuar kadih hau benai khatwei hidang bakla kadih hapo pune lawan benishim mentai ke ko all India police game kabalong hapo pune bat hak tu ngapoi top 6 haka kategori lejong bat kalong sya ka jengkhun ka be sisen berkat somon ong police jungi kim donpor ya kaban kilan met mo langsung yo
kabu bah ong ban le chete le sing ala ban khampoi shakmat ri pen bandang ala poi chete kamlong ko suk mar ki police ki jongi na ki we ki state ki bun bah ki be shim interest ya kan ki jing le ka ki lan met kumbalong na ki state punjab ni shibun bah ta ki spangot ki brio bawan ki police te na kashmir bat kum ta ter te hapring ki jing keren ki jing bat kita ki we ki pulit ki bana ki we ki state lalap ba ka e ka kham so tanat ya ki we ki state kalong ba ka department ki ka ai lat ba ya ki ka pelong yang ban clear we ko chna po kashmir ba la kumnu phi sia phi la adu kan nemo ban ra ki ni ki nong le kai kumnu phi yo kat kan ni ka met ban le kai long sim perkhat ka kam jungi ka e ba te long bangin sim sira sadu kata marting teng hak pedeng bangi hab ban pelit jumut ya ka kom le kai ya ka kom bam ya ka kom shong that ban yo rest ya ka met ting teng hab ban mare ka kam ka bangi de ban tre ka duty jungi mo te hnrei pat ma phi pat paro ngai ka met ka phat jung phi ka long kum kitu ki bodybuilder ki ba imbet na kani ka kam te ka e ki jubab ka bangayo ka long bet ba ka department jungi ka ailat ingi ngim dan kam sho ban duty ka long bet la kilong na ka bodybuilding la kilong na ka taekwondo la kilong na ki we discipline ki yo bet ban pentibit ila di tang ba ka don hi shisen lanu kata ka jing le duty jong ki te ndai kumbalong pat hapo department jungi hapo megalaya kamlong kumta kamut da phi kwa ban le kai ka dei bet ka shong api phi opor ka shong api tang ba longa songu pat sikat dei pat ya ki katuk ani ki SP ki bangamla ban jar keteng baro iki loi Vivex em sar lakadors em sar Bikram marak ki ba sar serti sar badi SP pamata bodon sha kata ka jing aimen sim mo yanga DSP marngar I Aisha ka jing aimen sim hak to por ti ki ailat nga bangan yo bangadan hani jawai mak hak to por ki bat kum ki DSP jong ni ga district ti ki ailat nga ki I kata ka jing angnut ka jing tharang ka jonga ban le kai te kum tang sungu sika de ya we te kata hatu kani ka kam kilan met kadon kata kalenti ka balengkot bang nyoy kata kamet ka ba he ba you ni ngila banong ha ka we ka ktin ba kadon ni kata ka shortcut ban nyoy kata ka kamet ka ba he Stu mohon mak kani apa sports begitu dai tabun sin hi stu baklama kena tentang kiwan join gym ki ong betul kilia kai tu si benai kilia kai hendu benai sistem hari tu kiwa ban he no ki ong ba oh kum si ong ba ketian deh steroid ai kata katu ka penjebok ai ni sport safety long ki stu baklate kum bang ong pim tapik kamet nolong kum ni apa hidup kani ka level am ba kanos nem tan anu arjar sipau munta di arjar fulai khalai senam kan yo ini kamet te kam dei ka bakai te kum bang ong meneng ong ba ka jingesha ka jingene ka discipline ma ka bam ke pia bet man kasni man upanai man katayo man upanai man usnam kum ta kum bapilya kum ta pinyo te om ban om ta shortcut te em mat sakawiru ngako ban biang man babun ha ki ong kinong ki babun khna thamai ba ko ban wan join gym dei ban le kai ki bun ha ki pin stu baklai ki ong ba oh ki bale kai gym kum si ong rich man sports ki ong te preng tang ki burspa ki le gym kata ka bakla ba namar ba ki ong ba oh de pilya gym pimbam kata peleng pimna ban bam peleng spok santli singi pimna ban ba podo ar like kilo singi oh pidum he sok be kai kata ka bakla ba kata apa bakla apa om dan ubriu sibuk mentang man ubriu don kejong dim deh kamet pi kamet nga kai per dim deh kumus anu sa long suken komik mah te khamat pi khamat nga ada kejong dim deh ngem nak dong khamat nga khamat pi keju umta sibuk dah khamat pi keju ngai mat nang keju kan thai dim deh kalau ngai wat lok umta em habakut pi sut pi sniu ya snam ba dim deh te man ubriu don kejong kamet dim deh te kumenta kamet nga kamet pi kai per kumenta nga bo ngasdang ni kong deh ngam deh ba he ngaret kho te kum pam jonga ampuk mo ngasu dengan kesan dim deh bam kesan sulit aja mas demi aja bam peleng spok santli em ngang sedang apa pun bam ar lightly sisngi kum ta kum kucing yok kan kum menta sibu menta fi bam deh la fi bam kum menta kidan plek kidan skimo kena ki bam na deh ki kwa ban join gym kelawan hajem ki le ka hajem tama ban bam pot kum kata kidan hi prima ki bam na tengah ngaton kena menta kijan bang asimpek ngasi train tan te ki si ong nya badan ngin bam kum no ni pek ngong ki bam peleng kata ni badan ngim na ngong pek pilek kum ni lightly satu lipli kapeleng singi pla ong inang la ki ong tengok ong pe kidon screen second class protein kim ngi khon second class protein long kumai kum rachma u shanakulai u kabuli itu kita pithiet itu padam itu bam itu kitur ki rap ha ki pulses mi khat protein preng ma kini ki rap ha they are really good in protein kan udan usni u soya bean ma soya chong tu neutral la utur ubas long mentai ki bam la yo pala te ban kitu te menta gumon si ong tu shortcut te banong hot ki balik ki babun kata ni ka sports berkhot kitip patak bun balik
tang ba nga te ko suggest kum ta live kwa blek shong kamon phi dim le fi don ki psa le kum don psa tanai le tang ba live kwa ka bong bangan ben ngam ben mo bangan ben ngam ben ngata tang ba la da phiat bet hiru beli phna ban he ho le si kan pampor tang ba phnyo be pat ken no kalau kum tai kata te dalele kom dan fla yo so ko bong ngamene nga zang adu nadu arja kha pra khat khandai ne te kalenti balingkot te dalele yo hakane ka kan ka sports any sports ang so ba lenti ka balingkot te dalele kom pai shin hanga hi maong bai ba kamdan ka balingkot ba ngin yo ya kata kamet ka phat ka internet pi kamet ka jingi ngilong kum uding kan mo example uding pi thung menta he no al shaila jisni na shibanai arbanai he uding de pidon kamban yai besan udon kamban ya yo ya kijing ai jong kamariang ki balong kijing bam kijong uba unsan unang san bat un scam ro bat un internet bat un ro kata kede ke jinglong jong kamet ubriu ro kapamut menga kuma ongi pinga sedang arja khatsan ubanai bakhandai ter tentu rei nalu jar ar pau september ngasa shim ya kani lat ban kilan met hakata ke jinglong ka bakham janai kindia kata kalong banga pelut ya ledi ka bangan pakuch ngapelut ya kapor ke jonga ngai bet met ba misim bat hakata ka jingya lenti ke jonga nadu u arajar ar pau ter nga bot bi ya ka ka ba ku chunga u hikai ka pelong yang abangan yo iba kata ka met ke jonga ka kelas ja ka pher ja te kum ta ter hakata ka jingya lenti nga shempleng ba kam de ka besuk nadu kar kum kilan met nadu kar kum bam ke jupi no pi haban pumbiang tik petik kar kum bam ngin haban thau tik petik kum ba u no hikai jong piu la hikai bat kar kum thia ka de da kapor kar kum bam kalong da kapor bat ter kat sabangi lej mengaling duty mo ngalik duty ting kadon kapor ka bang hamid adu dang step la fun la la shai pin haban lej duty mo dang step ngab jong em no ma mlai ru ban em te ong to ni haban ni lej duty tang ba menta ba ro shimit ngapen kre ta ka bam ko jonga te ngaki bit men step shwa jo kata kapor bangan mi na yeng shikenta ngala song kata ka bam ko jonga ka bangala antat ladang adon ka duty hadu kumba shibit sausan bejeru kemut ketu mil ke jonga ka ba prashiteng khat wishteng arsteng kala de ban long be shalenti te ting kala ban dei hadu shibit damit prabaje khandai bejeru kemut ka mil ke jonga barok we ketu kar kumbam jonga ka long be shalenti kat chaba ngalek ka long be shalenti lek duty ne ngalek shangka ni manga shi stunat ban shang kilom kiwa kemut kan long be shalenti te ka don le ka por ka bang hap man lek duty tingam yo ban lek kai bro shisngi tengah syupen biang baik nama ngakan mau ya gaji hikai jong uno hikai jong aku cuang ba kapri work out meal kata ka bang habam shaban le kai shikenta shiteng kade ba kong san bat ka pus work out meal ka bang bam hadin bang dep la kai kade ba kong san ba tikum tangi la shift no yaki rukum bam suppose mentang hab duty kum tu bro shisngi shibit damiet nama kadon ke tv ka songu ke te gym police ngam ong ba kam long bang le kai ki ba bun ki khana bang le kai menta bat ngaru be shai kai te kalong sulong ba beli nga join hang ni kalong ba hang the ki wit ki la kham duna pi nga te ngala don kam man khamra khandiam tin re hang the ka sulong ba yaki ni ki barang sedang amateur beginners kala biang palat ka gym te ka the ka gym ka ai lat nga ba ladang wan duty men met kalong ba pat palat na ka khatar ba gym men met ngan rong be gym kamu an penbiang me tu ka bam ko jonga shwa ban lekai ba hadin bang lekai dan ngasar respat mal ladang yuan duty kum tapi kalau an order ka bang lawan me than kamu la shai the whole day nyin yo heban rest kamu shiding sing haban lek yang shajing tray te ngishim ya kata kalat mal ladang tresh tom makna kan no jim lis la shai ngala shibit mar sendep na jim ngala yo ban thia ko ma pra kan dai kanta te sakhesa lek tray sam kre bang predi kum ta kan ya kata ka jia le te kum ta kam judon kenu ka ba in ong bangin ya da ka balingkot kalong bet bangin haban pulut kapor na dong shadong tang ba ide bang so thu ba haba ni pelut yakini ki gidan kam ru ban ya dak jingkhen pi ban chuang ba shatur ngakwa te kumut yakani ka ba fi kwa pi angnot phinom la ban penbiang te sem ba fi la penbiang hakani ka ba pi angnot kumnga to bang kilan met kumut tang yakani kitu gijing bam shisen lanu kijing soba ke shisen lanu kita bayalek ba kilok kicor kin jia ba hi tamba longila yo da jing khain te habang ya da jing tip breu da jing tip le da jing sotho ngila ba ngam ong bam dan ka bamla ka bala sudah nak ta kadau ki kun samla jingi ki de ban sotho ba ha ba ki angnut ki thrang shisha em ban le ki de ban sotho ba kila la da ki don shisha ka mon ka ba
kaba IT met ban se Kajing kali kalong kum ni kidon ki brio ha ba ki le kai kilan met ho ki bamba henry kidon ki khep pade ha kajing ya inti jong kajing im ki sange no ban le kai ti kajing sange jong ki pade kapan long no iki ban sngat la ni ban nom long chu kat kum ka to ka shape ka baki kidon ban shwa kain ti hatu lengba kajing minti nya ka diet la ban ong ma kajing bamba kum bangi ju bamba ka por ban le kai kala ban penlong ba ya ka ju kamet ni kum no ba dan mi kata tapi mau pihak kedai kita cuma komentar sebut ngilek kai deh komet kelawan kelahek kelait nat deh tu sebut kan sangat ui no ui no tang balong kumbong pimentar dah upen biang bakabam hot kum tu komet budan deh kadum la setiap balong kum tu kan her beti tang balong kum tu komet busdang ni kong pat kadum long hin kadum long tu tak long no pedeng kan besok mentar sebut mentar si ubri basengat usdang ban lek kai on don lek kai ayo ita kamet ka bu kwa tu usange no tang baya ka bam ba kai bu jubam upen biang bai hot penum na ban bam le si kata ka amon mo kata ka jing bam kum ba fi lek kai pen hiar tang ba fi mentien pat fi pen biang bai kum bam dengan ong pi hot ba pen yo itu kamet ka ma fi yo da kanum long tang ba pen long tu kamet ba fi sedang ru kanum long hapdeng ta kai cubu masuk ban biang kandiat mas kumusong pigmenta te kidan hi biskili nga bar kombam ken te ho kyong i pet ban lek kai tingim la bugin lek kai long man kasngi ne la sau sin stio ngim la tang si sin ar sin stio pen patai la ser kombam ngin bam kum no shuai nuksa long kon nuksa mak ai ngai ki ong pet hot pili lek kai kyong an lek kai tang tet mel shwan hajim tang tet mel tamalong chubatai ngi tang kombam te kum kata long asibatai ken ngosong ki ong pet fikwa kam long shuai nuksa ngal akran kata arsin lai seng akran dengan suban biang kandiat mo te ngasi ong pet fikwa kadon dan arjat kadon ka kho buk pulu tip ka kho buk pulu ka kho kolong no ka he si jong karet sipo ka pulu kolong no ngi puton kami pulu da perdat dem karet na jong ka he sipo te ngong fikwa kamet ka belum ka kho fikwa kamet belum ka pulu ne te kidon gong ai nan ka kho khen nan ka kho priam kamet kolong tu ne te kum fitna ka kho kum ta fi ban bam ko anur kum bam kum ta ngong apet kum busyong aktin pareng breakfast menstep beli yang breakfast bagi nak fast bersimit ding tiak pra kendai kenta te ngi khambam kham ngi khot fasting itu ngi nak fast on ding lak ki ngi kampan break gitu kan khot breakfast bisu te kum busyong dan katin nong wei ma aktin pareng ki ong no eat breakfast like a king lunch like a prince and dinner like a beggar te kita jingmut di masuk tiat ba nomor ba breakfast like a king long no mesti king bang ba dim deh long usiam te plus tu usiam bam ha bet kiso kita kido ki ma bam te harian pat once prince lunch no prince kum bam siam nun tam na dem de kakatan kai phet te kum tam ong pat last bang ong pi dinner like a beggar kum nong krong kan bo yo on hun bet te demit pilom ta kan mas ku ban pi demit man ta pet ni kum ni kasi bun sin lem no ni kem step ke bingi di sang ni ban bam heavy bam step na mabli mi i train ya te ni don kam ha kaps em carbohydrates em ke energy ka ibor te man tangi bang bud sin ni kasi ki ni tit ata na dukan tu iwi arli ata bam tu ata di syasau di sedut lakut demit dawan tri pada demit sopan tia bam ka bam lut ke jar pilang tia te ka hatu por bam tia te ketu ka carbohydrates pila bam energy kami try so pinpon kam si tu ma tia te pila ras te pinpon kam si am tu bor te sei kan ka sakut khpo kan Vistu, ada kasakut akpo, kiskali ba apa sila kahe akpo am tangan le no bam ta, tanga si ban ni king si ong ta ken ong pait mesti apa pikir nyon bam ke bam nama beli bor singi pin mare sini stai fitre kam ka bor. Dei, de nang ta kat nang ya sport padang jung ta mensingi jan miet nang penduna suki. Da miet ite fi ban fi miok na ka jar dei compare fi bam ken ja salat ki jur ba steam ido ipleng bam kata ka kap se fi miok compare su ta carbohydrates kolong ta ken hang ta te kamet ka wan se kom ta ken kum bam de hawai de ba kata nakaliang jonga ba lada kalong hi ka bala ngabu ka jingkar pat ka ba ngori de ahmad jong isa DGP jongi wede bat ke government ru ba lada kadon sisa kalat kaban ailat yang yi kita ki yakini kin rang yele kai kinong yele kai la kalong hakan uno ke disiplin long ba kin shim ya ka kabu ban ailat khna bangila ban jam sakmat pi ni imakisni ki ba kat sebangi pai ka e ba namar la dangi pai aka liang chung ka yeng kesem ngi ki batring ha ban pendap ki yeng kesem in ha ban pelut ru ka bide bat kanika jing le kai ka bangi so tenat la kalong na kapor la kalong ka pisa bat kum ta ter tin rei pat la kalong bai tang na kanik income ka bangi yo kam ka bangi trei kam long ka besuk yang i ba in poi cha kata kathong maka e ba mar ki lan ha ki bai de bat ka jing ai la ni ki jing yarap na kaliang ka sarkar na kaliang ka department ki duna do kata-kata
Tenrei pat lada long kabala ngapu ke jengker pat balada ke sarkar lani ke department jengi ke bahalor ki ai kan galat te le si ngila ban kham treshitom bangila ban poi khmat bat kaniru kan long kalat ke bila ban yarap ini ba kan wan kata ke ista en komo bangi ompa khana bangila ban kershan kham bha yalade bat ru ye ke yeng kesan marban na jing nasem ki don kam hi ya ke jing kershan ke ngimla ban ong bangin syupulut bet nak tu ke bangi yo tangah kan ke kam kilan ringin hab ban yarap ru ayeng Naduk bapi sedang ko mapila ong tinga tharai pila ju ai simbenta dai hagi jinga ko baper ti batai ngi khandiat sapanggiran san ki bapi pila yang ni ki stage hagi benta baper jong jing im jong pi naduk bapi sedang yo la se dai naduk no pok jela ni saduk ki national level ni la manong mo khandiat sapanggiran san jong pi ani naduk bang sedang kene jingkalan men jing lili competition jong ate kalau bon don ki bahang ala kelet ru ban batai hani nomor ba kelabun sepapelat di ningkong kalong Punjab penangani polis day first competition jonga kadang hanta kata institute mangasa di prami la kai hanta di dedam tu kawan so baar kan ka junior Mr Punjab di nantu ngali present ya ka institute jonga jong mangasa Jalandhar Punjab ta junior Mr Punjab dengan yo second razab di dedam ta jeng pulih jangan ada sistem tengah wan pai session Shillong pengawan pai ni Shillong tengah pak pulih jam jong de ngasulak ka shabipa pona lak ka ini tengah dan sawi competition berarti first Shillong dengan Joy Mr Nyawasa de kataru ngayo first na kategori jong de hantu de kata zang so ka Mr Meghalaya de kadang bun kadang Mr Punjab dan Mr Bangalore tu ngalit so mereka ni Muslimia ke balong Delhi regional show mat kawan so ka final job regional show qualify for the main show ke balong Mumbai di dadak pertama Muslimia kadang so ka kani ka komisi mengadang wan aman kani kadang Mr Olympia amateur Olympia ke balong Mumbai kata dia ba ngangdut naduk mensya mengan poi syakata ka competition te tang haduk kata hingla bakan mau mentah ada ta so tenan nomor ba brand sudah new yi ki jinya ti jong pi naduk sudah arajar khat ar ko mula chengai ba ti ki jinya kop ki ba pi pila lai ban mi khmat bat ki jing job ki ba pi pila yor ki long chisha ki ba long ki ba bun kan haduk kata la de new jor te kir bok kir yang ba nang ni khmat ha ki jinya kop ha ki competition ki ban wan khmat ru pin nang yo shu ban khai yo to so jong jing job lang jing job lang ba ki jing tristam ki jong pi kit bok kit yang ba kumba pilawan ra na man ra borom ni ke jelahi kan long ru sa sisien kata ka jing pen kan mau ba kum ki samla lani kanuksa napi ka ba pi pin ai ki wei pat kan long ru ka jing ai men sim ki pi so kum no ha ba pi yo lat ban yang bat ki rinsan ki balong ki national level bat ki international level ke ka confidence jong pia ka por ba fi yang nando ki state level national level bat hado ke international level to ya tho ngi khendiat wa don ni ka por te pom sedang ni kong te ku ba apo bodizu ban san kong ki yu ma mano pom ki yu yan kong stage ma te ki yu ba hadian tu na apo kong apo ka state level to dang mo don hi jing ear jing ai te tamai te kata ka jing slur jing confident pala astang wan suki to ondang ale ni kong bang ale ni ka national level te hang tu ken ngasdang ban i ba ani ki brio shabat ki he ma ki he long ki khar ken long ki he ki te to wat bangai kun sin bin kong bangai kun ka national mesti India ngsim la yo ste ngayo long tang po top 10 te hadin tu ondang wan pai pat akan mau te se yang don kan ka apo ajakat prai te yang bakandon kan ka Mr North East hapunai June te su compete te ngapan out of confident along confident plat no so biang sana marbang ite song ba unta mo bang i po national level ngai kun Mr India ki he tambang ikna North East but long kai hap te kamet ka size ma te se biang kun tengarang ba isang khamsim poi perkhat para long ban job kan long job mau snap macam prime physics but classic bodybuilding tengah job gini division early job te on the na tu pati so i ke jing dunam tu khamet tu ngi sedang ban le kai bha ban train bha tu te ngi le kai kham bha syuk kan te on poi tu put arja ka khandai pat bang compete ka national te po Kerala tu ma issue ki bidop kham he te ong so adi song ong ni ong to ho menta tengah yo placing ma tambang ban le international te so ngai ani te men snem bang wan ni tu ka Vietnam ma teng isha kan sabar te ani ka size ki he kan no long so ka wei ka long ba ka gentik so ki kra phe te no ni kasi tong ho ni he mo long ban compare ba ni anu jor ba ki wei te long kham he ki
kam tam ek ani bangawan kan ni men kan ni po Mumbai amachat Olympia te hang tu syai te bangawan lang big brands hang tu syai kan ni big brands kang ani sabar te de kendu begini ki kam tak parang gi te ki he ma longi nang stu bagi ret te wala kata long imdu je kermen long dei ben le bha ben hi long ma ublei hus play takalat kan por job mereka masa minia ka balong Delhi ka min even Delhi Mumbai kata ka regional show kalau Delhi dekat main ka di Mumbai tentang la syajet Malaysia Singapore for masa minia Asia ban compete day dekat jana kan covid tengah kham poyo le show ki cancel ka program te wala kata tengah orang tongan sa switch nak syakana ka Olympia kan balong Mumbai te dedap nak ni teng kadang-kadang kata ka jing trang jonga nani syamat ma aku apa baik syaka Mr. Olympia ma ka balong bahek do daripada Las Vegas kata de ka tong jonga syau mangan retire kan ka bodybuilding te ka tong jonga de kata mangan pai syakata terus ngutenat ba brand selamar ba wat apa deng kajing pentut jong ka klam jing pang COVID-19 hajing shisha pila de ban yo lek hatu kapor tang ba imat kum bagi juong ba ublei udan ka wai pat kajing temu nam ta jong kajing im jong pi ti ngangai scam ba lada phimyo ha ni ka kanti ba menta ngangai scam ba ha ki snem gi ban wan yo le si menta snem ru kan long pa de ka lat ye pi ka ban pli ba phinyo ban le mi khmat ye ka jela ye ka ri hi baro ka wai but ngakit boket riang ru ye pi ba ki ki jing persang jong pi bagi ki kam ke ba phile kan long shisha kata ka buram ye ka jela pat ru ye ka ri baro ka wai dan kong ite bang sedang compete ngam sebut bang sedang le kai kan ngam semut stel long ba tak kan long ban po hidu ni ka put ma bang sungu long ai ka jing sungu ma ngu ai blai long bu play ngan ni ka lat dai bu ai nga bang don kan ni ka bentam ma te long lembai ser long hapo bang le kai ser pe i ka met tu mai sengi ti si check be sen lai panai tu te widang wi por bi ikin sai i ngai so ubri ti i nga kamet ti yong kan yong kamet pikit nat tabli film persang compete ngon i so yo kumuri rem ma yang mon ju om tam jun tan jimut wa le ka ken pile ka kamet kan nang wan itnat cuma pinang tip hano piduna pinang la ban le ka kamha kan te ta ma film nang sedang ti Mr. Bodizuma tabudan hani hi ma jong gym hi dengan zang shi tu kan na zang itu pat abang tong saya ski dedang job tu Mr. Miguel yang job te dang play kan lat kan te hado na poi ni put mata tolong ngasungu sama takan terus tona namar ba ngathrai ite isa jong piru ibala pli kata kalat kalenti lembaga jing yu jingai jong imo ya ka met jong pi ti la sedang di ite i jing ya kop ibarit namar ba kalong ka we ni kinuksa ka babahatam ban test ban pet ken ya ka confidence ni ta ka jing long slur jong nu khna ni ka no ka khna ma pila ju job mo ya ka khusnam kum uta Mr. Meghalaya hostem arajar khat phra mo to ko por ti kajingnya kun jong pia tu ka por pis ngo kalong kumno hatu kalong ka ba ni kalong ka ba jam ni kalong ka ba no siliang ni kumno nomor ba tharai kajing pen kre jong pia tu ka por ka met ru kala ba tai sha him ta don kam than ban bishar nrei ngakwa ban bu kajing kelipat ba kajingnya kun jong pi how to snem ha karan san jong Mr. Meghalaya kalong ka ba kumno ba hiwai pat kirin san hiru kalong kumno min arja ka pra pa job ga Mr. Meghalaya ka competition jong ka long ka biang ka dan hi kajing kandian thama kham expect namar ba sin bangla le chaka competition ngla ready bang na 100% bas te nado to aja ka pra hi ter menta pa kadang mi usnam te kidang mi competitor so babet kham tam ni dale sha national level le ki competitor babet te ka thong jong nga ong kum ni menta wadanga danga wada condition jong ba menlas ya ngamla mawara next year mata dang lele ro ampa le compete seba namar ba shamar kalom ni man usnam kiwan gibri babet de filmna banlang ba bas man ka ba hoi tu usnam ba filen ka ba mentai hira ba finilla namar ba every year ki athlete su kidang bet nang bet kamtam ki national international seba te ha ka bai de pat ka jinglong jingman jong ka met mo ki ba kini ki brio jongi hang dia po jela Meghalaya te haba phile ya sim benta phile ya kop shiki wei pat ki benta jong ka jela pi kumlo ka jing he met jong ki brio ki ba na shiki wei pat ki jela hatu ga ya debit kunju ni ki kham he ma ki shatai ni ki jongi ni ki ba kham he ni kumno patai kin diat ba fran to batai ba shiki brio na shaban ba na station national ha kalan jong ki de ki bla he brio pa ki ka biang welbel ki tama ngamlo ngi khasi jongi ngim dalak thana ro data namar ba lower body part ni ra be mingin ma khajat kalele na dok sedang ni kham he mingi ki brio manasa cities kan
Kadang you advantage pa namar baka kejat kam dia basuk ba fin bel ni ka apa body khamsuk tamara lower pat kadai ba khamjing jan te bat mengi khasing la don pa lower ka ba babyang ka foundation babyang tingila be bannya compete bagi di ki brio ban necessities ka shong tang jing system jong way brio jong fi tang ta Ti pila ngau perlok namar bagi jing batai gilong ki basai bat ki babani adu kata-kata nadu ka bam ka di nanta pade kuno ba ngila bantai ngila ban penhe ki met ki phat jongi namar ba kumbala batai ba brans ko apa body ka kham jam la ni ka kham stet ban penhe ban penre ka lu body ka bamut iki kijan ka kham simpor ma ti ba brans ngathrai ki perlok jongi ba pai ki video ki nyo ki jing bentoy namar ba lang ba ki jing batai ki balengkot bat ki tips ki ngyong ma tin pareng kin long shisha ki ki ba pan ai men sim ya baro ki beri hopok ke jelna bakin wan ban sedang ni kene ka kam kilan met compare da ki don ha kono ka kam rumah na pedeng kita kirin san ki ba pipila ya den timo ka yo le se ka don ko wei ni ki ka baki ong kata ka special ayute performance jong pi kata ka jing pen inam jong pila ni ka kata ka ba pipila ya kun ha ki kirin san ka ka rensan ka ba pipila smotenat bat ka ba pipila ngohun haba fihir pilih sa backstage ru pi bang bet mas ngohun si samta karu kompus karu kom present jonga kalong sya ka ka bang da hun sya ka na pedeng kita kiran san kat kum gejing ken mau jong pi mo Ade ka mesti notice apa aja kat pra. Dekat tu tengah nomor ba apa bangan late. Telong ko masih kan. Man ubri man kata mi compete kan. Dan itu backstage betul dengan sedih stage ni. Ngis compete we tu apa entah pet tu itu nat te. Hadian tu atu sien don lom tak gidan ba kan shoot ba penserai pa pen teh. Gidan ba te ko ata tu sini ma bodybuilding kan ni ka sports ni long main game ba. Kalau ba main game kemut ba ting em kamet jungi dai. Tang sepen nervous penting pen kelak-kelak teh kamet. Tang tu kelak-kelak haktin ding ong bat ka bat kemudian long babat kata long tabang long kita definition gidan ma kisa ka thiet kata ka jung pat ka jano. Tang tu jing tiang. Kedan kata ka kikot aktin pereng amla batai te kikot kata em te kata nervousness jungi dai ka penjak dai katu ya katu jing pu jung tu kamet kembang along am ka penjak te ngaru along tai po north east don tu wi ong ba mem tam ta menum la tam ta attention ma ayo shisha yung hayang mo yung ale along ta te nga phone isa ken phone isa yung app dan yung pait ngai pait pi minit ngai check pi ngai phone ngai le mo video call yung kamet kitnat yung sulong confident belo jong nget belo jong kibri bakran matkan pidan pila headphone ngara yang snap jenglah itu ya besh khamat ngong to ngasap baik ignore baik ngam persno dah ki bakran ndon behi bakran menta te wa on ayang ayo ngasajet po top 10 ngasajet top 10 top 5 ngara asdon tengah kemen katakan tadi betul bat te isa yang so yang ikon arli bat klasik kan tengah ong isang so yang am job sina klasik yang majudan ta jingbut ikon milih yang long ka bolong ikon baik dan ikon ngajob te kata kalau kamu snat kan mau da jen bangas ngap itu deh kata kamet kanuman gitu deng aingu siapa bang keluar ban phone isa kan phone isa ti isa batai ang wadum duk mesim pi snap ban amal da ya kata bor khot driving clean bor khot ken ni banyak kai bo compete ikan ada don ba penerba sedian nei temut kamet ka keluar ban chin satu kum tu ban ka keluar ban bat mut kata ka definition bengidan kum ki up sam jaka bakin long pu long blur na phone itu ba kata kan te ngin ban ai la ni kata kan mau oi te kata ka itu ka Mr. North East ka bo snat kan ngalong balong wat la sap pendu jikerman penar rumah tolong ngam takin ngam du kita jikerman aingu bisa jan isa bang phone I akan takin so tu nak badon nomor ba kum fi he kamet em kamut ka jing mut jong pi la ni kata ka self confident am ka scam ti kalong ba pinam perwa pinam share ki baki beri ki kran re ho nang kong tekan kata hi kuma pila kula ong mantan tang ba lembaga jing wat jing mut jong pi pade na isa jong pi I men semi pi ti pinang yo men sem shu pi le ka ek bade ban le pedeng pi poi ban ka jing job ngo tunat chi sha do kata ta badon namar baki ek jing pin sha jong pi ki long ki badang thamai kan yang maroi badi ki perok jong ki bapai ki video ro yo le si ki don ki ba kwa ban long kata ka ki badon ni kata ka im kan ban long ko ma pi long menta mo kata competition kade menakani banga lek kana ka Mr. Olympia amateur Olympia balong India ka balong Mumbai te kani kade ka Baik competition bang hamla bang klecur nomor kadeka first competition bang jutrang bang nyok lek kani kadeka first competition bang lek kata amateur Olympia kata bo season late dulu kata ngapai haka top 10 ngapai haka top 10 lagi kategori jong ajong kata deka
bang khama mundur bang an pai hadu ka ta level ba pai top 10 in kamar namar kade jan worldwide non Asia keleng kiwan te bang an pai ha top 10 ha first competition dengan trial jang ka Mr Olympia ta kade ka ke bang kan mau sta hadu bentang bang la bang an kelet kata jing kemen jang bang apa hadu kata pada first time kan pai top 10 te ha sien ka ba dang le biang te anang la ban wan shu kham khamat kata Habis dia kata jengkli kebangga sultanat hi kadai how to snem arjab huai kadai kebangga shuyo jingjob ka kategori lejong kata kadai Mr Iron Man kebangga mi dak jingkeman ngalai rong stage dak jingkeman mi dak jingkeman ngamdan kanu ke ba ka pen khnyu mo ani ka pen artatin nga namar ba pik kawai ka pen artatin nga kalong bait ba ngala trishtom Ông kan ni ngala le ngatrai bleu nom I no yang ate te kawiru kalong ba ngayo yo no hikai uba ngan la bonong bu sempang kata pi kadon ke jingkala ha to por sit yo shwa competition ke jingkhia ka junga kamwan kum mamut te kala long ke iki ke penduk mesim hadu shik hadu kata te ke pelong ya no hikai junga ong pi don kamwan hiar sa lai kilo pila man pen hiar lai kilo sit yo tengok ông một phi cái bang đây ban lẹ ban la vậy tu ông chính sa cái cardio film dan kamsu this week nama dia ka hiar lo kamet tang ba ka kilo film dan kam nama film ban lẹ be ka below 60 tengok ông tu ông yang film ban lẹ cardio yang mentang sak ma arkenta sini ông vậy biang vậy ngan lẹ vậy ngan lẹ shikenta men step shikenta damit ngan pendep cardio te ka jingpa mu thik pa thik ang khlam bakla shu te kumta ka ta jinga le te tang ba ka ta jingra jonga ye ki weight tu kalong bet ba ngan ha ban khamra khia phi te tang ha kapor ba fi kot down ni ko met dei ka don ka jing no ru ha kabor khandian te rei pat support mentang ra u mau kilo uba arpausan te ha kapor ba fi kot down teng ka don shadow khatsan tama mangapat no arpausan ngan ra bai ti arpawar ngan yakun dok yap ini ma ba ngamdon uban bakop yang kebetulan kalau bai tangkabam bat kajing shong penjat jonga ya kemet jonga ti kum ta ka pelong yang bangan trish tom hadu kata hadu ba ngala ban penhiar ka wait jonga hadu ka tu ka klimat ka bangin hab ban le thau shwa bangin yakun ngadang don bai san po riu po pen something kum ta riu po pen pra tin rei ngafun yo ku changau ong ba empat long ban pa me pin ha ban lek biang sejim mare ngat lek hi sejim ngali mare biang te hade bangal adep ban mare ong ta po cardio po treadmill te ka pelong yang abangan poi san po khandai poin pra ngafun ni te ong la biang nai le isu up hado begin dadat pau dan hade kata sa load ya kabam te mars lep nang tu ngasung thu baka advantage ko dan yang mang dan san khandai poin pra te dah bangal abam ka kilo kan keu bet ngali ka kilo kan keu so ka bang kham su tana de kolong bang ayu iya ka conditioning jong kamet jong tu por kalong ka ba itana ado kata long ayo ka recommend no hikai le jong mo you can do it pila pijok pin sejok ka de jong kata ka ba pen kemen nga ka pelong yang apa ngan yo mesti madu kata habang mi akan mau lo nang bakla mu pi wan lang tu por pi ai men sim nga tigidik perlok ki biawan ki ai men sim nga tika pelong yang abangan long confident ado kata ba ngan ya stage ngan mi na stage ba ngasung thu ba ngan job pa kita kerjong kadi kata ka snem arjab ko ka bangale ka amateur Mr Iron Man ka bangkong ka perlong yang apa nandon kita ka jing scam hal sa kawai ka jingkali ka banga kwa ban bu ha ni ka por ka long ba ya tho ingi khandiat chapang ka ngila ban ong ten parang ka division mo ka ba pipidon na lor ba namar mangitip ha ka bodybuilding hi ka don ka division ko open bodybuilding classic men's physique tapi dengan fitness but kum ta ter ki don chibun na do ki long hadu ki kente do ki bun tamba ya ka division jong pi pedang aku apa pinya tho ki perlo jong hene ka por ka e division ka ba pi dan kenamba ki ba pe ni ka por kin su tho mo ha ke jinya pair ga nya pedang ki division mo te ka division mang dan ngapo jong bodybuilding te ka jong ka men's physique dane men's physique division ane hapo bakani ocean bakan ka WFF ki si ong ru ka beach model dan men's physique kata ka division bangadan kan patai fi tang spang ke division jang sinrang mo ni kala bon e na kan thai te nakalan sinrang idon ga men physics
Tinggi dan ga classic physique, dan ga 212 bodybuilding, bat ga men open bodybuilding. Te men kan ni pangali compete classic bat ga men bodybuilding. Kata gede ga atlet kategori jong apa shit compete. Kendiat badon namar ba kumbangan ban mengi kato kejing keli hakaba pipila ya tu mene ba pi ong pila le shimbenta what shadow international level ru hatu kidon ni kijing rap ba pion ka sarkar but ki ai de kijing rap namar ngi sutho ban let mi khmat shadow international ngin la man ma kalong kejing lut ka ba bun ti kandiat ki kum ki ai de kijing rap ki ba pipi yo le se ki de ne kalyang ka snong ni na yeng na sem ni na lyang jong sarkar ni ki benta ba per mo ba don long ho jingrap long hapo bangis dang ban lete ho ma ngimyo ya pelut hinal de ne ya pelut hal dia tama on dang na job wan pai tolong ka sungu tenat pa long kum mentamo on dang wan pai mena kani kam tam tu international event tolong kum nasya min sipsnam ga sang ton itu ma tu national youth day ha ka ba ka sarkar ka le kala ai te ka kusnam long la kham im ken kumtasan phau silak phau gidang yo ba te long la kham im te long ka ka ta ka jing tristom jungi long yo tu so te wat men kani bang wan pai men kani ru kum na i mo i MLA jong ka constituency jaw ma khar te ba dal ba ma i la kloi wat i ba i banerap nong ta ini i ba kharkrang sa kharkrang mo ma i la kloi banerap te kum aljiva te bagiang men kani te ki kloi man chmat ken te nang ta wat na ka shnong lung ta ke rap ke ai ka tu ni te kata long ho ka jingrap ke ai ki yo te so ka we long ba sarkar kum ta men kani bang job tu bang wan pai te ke ibikile rangkat baktu ki bagi amnesling mah bali amnesling bawan satri sabar na po Turki tinge yo lang mga iriman ti bawan po Bangkok te ka universe mga mai na tag na po Turki bawan Turki amnesling tinge yo lot plon te ka tu long ka bas nat ka long ba sports department tak lasang man pet te ka sedang man pet community ka long ka penyo men sim shu ingi kin long mangi kum kinong la kai de ngila ban le ka shu kin matal dang tip bang sayo te beli lim de te matal dang kloy ra shu ngi let competition ngi let sabar ngi let bin kun dang istu bakan don kan jingyo dang pulut na compare te long don dang lawan pai de job ngi yo bang long tak kin long smart kin long ba matal long ka state kam tam ki khana ru lasang ban mi tolong bandu jikan bante ngin du hi tengah syong kiti ba men kan im sebnam ru mengayo ngasok tolong community snat se mlong kisnam adab mensyama kisnam adab mensyat adab dawan pal akut ngi ma menuduk sebnam pat ngalap masyam ba ki bo job dei waktu kickboxing ki bon sabar ikut ki yo lut te bagi ai dong men sebnam ki ai la license mat ki kerja awat tengah yo arsen te kalong ik besnat ki long dikili untuk kapan stur syukin ikna berkoi makiban lek kai kam tam wong di tam badan ni ka sports badan mga lesi badan wi ke sports su no kina yo man sim ken katai tong sungutunan badan namar ba ka sarkar ku phai khamat kham tam sha kibri ki belong kumpi ki belong hangani ka kami lek kai ta bade haki wai pade ki kami lek kai ki bagi perlok samraj ngi ki ya pelet jumut mo te ngi skamba kani ka senjam ka ba ka sarkar ka sim kanam long tanga steng henre kan yai peteng be hiban penkup buram anta pade pen ai ki la jingarap nalor gani ka kam kilan met ka ba pipi la ya linti la suppose nom dai sho la palat ka suppose nem ti hatu gidang don di kiwe per kikam ki ba pile ka jing imba man ka sngi jompi ngatri po bank ngatri po Shillong Cooperative Open Bank Shillong Cooperative ni Urban Bank dan hani po min branch PB te bat kani ka bank adon matala plus nem running te kum ju nga si long ngam pati porkin kada si dan musyong ngi batri bun mundon por si ban ka so ang pata ka syong hapi ada pi dani kamon ka don bakalat dem ni te ngami step komentar don khun ngami ngabu school khun dawan tu ngabe sting tai dawan be sting tai to mas mi jitai ngawan sejem malak kai da fi dani kamon ni don biti tilat ku tai ken tengah pelak bikin dong te ka jitai di ngatai po bank kata pi gede ka we ka ba so tenat adu kata tan kalong ma pi ai men sim ti ki ba bun ru namala da pi don kun da pi don ka kam da pi don kono ka ka ba pi le ka jim jong pi ru da pi don ni kita kamon kalat kalenti ka don ba tingi so tenat namar ba na lor jong ka kam ru pi dang don di we bat ki kam ki ba pin pendem mo ka kam office ka kam hayeng hasan tingi so tenat sha adu kata ba don namar ba long na suong no ba kanuksa ka bahatam ka ba pipila bu ma haki ayu hi dang adan haji mga sungtho ba kadika ka we na ki therapy ka ba amin sim hai nga pin ma ka jing ya lenti ku breu shibun ba ki nge shem nge kando phi ki jing le teng la dang in shu pen sngo no i kita
kan don no jing no mesim ka ba wat teng ki ba bun ki khana ai ki ni ki singi ma fni I plan bang lai upload por la social media ki bun ki khana ki ba lingkot ka jemut ka jem berkat ki shim ki we ba ki lat ki bom sutana la kalong ha kar kom im ka pam ka di la kalong ha kom ya le ki kam ki ba sneu ka to ka thêm ki ba kom nem tai wat ban shim ka jing im na jong han rei pen ban nga ong hang ni ba kin shim ya ka kabu ngam ong ba kin shia kalan met lu borong han rei ba kin shim ya kalan baka ka ba ki song tanat la kalong ka football la kalong ka cricket la kalong hak inu ki benta ki disiplin ki ba ki song tanat ki di ban shim nya kata kalat kanang ba nginla ban laj na ki namar ba fi kani ka kam hi ban pulut por ki ba ha de kaya rap hi pi kaya rap om tang pi kaya rap wat ka yang kesem gujong pi abing I ya ukun ya ulok kalok ya yenu ki ba persang ban le ki ba ha te ka yeng du kaya kadon ke jing karmen na ka benta ka ba khamba long hoi kidang don mo jing kwa te kum plim kwa ba hi long ta ban nya smat kum kan long di sang kwa hi ban long kan banga yo banga job itu ka isha bukan balai te ngasa select mo ban le itu ka ki ong ban le itu ka international Mr World mo kan ban long po Germany jing sang la pan kre ba ka tu ta ma long kum jing ya jing bre jing im jing bre ne ngim tip te ka ja ka ban long ka ibon mo te kumbul sing sibun na bisyong syong ta buat men kan long kai bakajay nga kalong ba long pun khat ba ban poi pun ma sa put ma te bang yo tu mo appendix ai te appendix la pun stom te doktor long dam le no te kan sakta te hab le no long critical ta de put sa de put kamet put la stu hi ong ban push ban le kai ban le kai man shot ke empat la long fa parkat di la ka itnat kamet na ba chapo apat kam ba te kam long yam te kai ba kabam to snam te kum fikli te ho ngan pet ka shong ha kamet kum no kalong ken jing sa ka jing perkret kalong kum Mr World ban kwa ban le ka tu ken ta bang poi perkat ba kan long kum ne kan ja kum ne te ta bang ka jing perkret te man ta wat man ta asdang le kai biang adon arbanai man ta te asdang le kai ta ma long ban ong bangan push kum push man shwa ba te ngam pa le ken long nang ya sha jai step by step ken suki te kan pet ka kum no kamet kalong te la ka ibiang te le si kum ka ni amachat olympia ya katu shwat rai ka wal te ngap perkat kan pet ma katu ajan ta ken Difikuat man kelinga ngadon mengadon be ane ajim belong harenja ina usjem fila man keli ke nadong sidang de jing don kam kano no ala man batai ta perlok filai osngo pai ba bran silong iwai ni ki bre ba keloit ke men sem ba yarap keloit ta da pidon ki ki jingkeli ki ba fikwa ban bo apa deng jeng hai la da fikwa ban bo ki jingkeli ki ba ya dai bat kamet ka pha jong pi ki ban nang ta pade hadu ki jing don kam ki ba pi tang smok lumar pila ban wan si ho im dei doktor tang ba idei pade inong hikai patbit ibala pendap ti ya kajing puli ti pila ban wan keli I nang ta kajing tip ki ba kampanya ha ka bede begini ka kam kilan met bat ru kumno ban bam bat kumno ban yo e ka met ka ba sai ba khlai ha ka bede pat bat ka ngala ban ong ngin pai sekali yang kajing ka sem kijing kersan ngala ban ong ha ka kentin ngin kijing kersan kumno pi syam kijing kersan pi yo ban adu imei pa nang ta pede hadu ilok nang ta pede long ki bayi ngasem ki parlok parjor kom ta ter piyo ba ya kajing kersan ha ba pilek ya simpen ta kom ni ba pi pelek jeng mo ni ka kam kilan met ya ta ngasungu samo long ya ki bayi te mi mei ta ki mama ki ana te men para long nudu bangas dang long ki don bete ki sabet wat hadin nang lai kendu ilok na isong ilok te wat ilok nga sungu sa bang yo ilok ru iba support ken no kamyar lo kamta kamtam kan ka sports bodybuilding ken la fikili na bor khot iba compete dai ken su ba kamtam ni kum na ajan ka si competition dai kham lo khot sim ha na ma blei flas tu hi kabam teng wat kamlu sitio shwa kamlu sitio artio shwa na penduna te lai singi shwa te na ta ka sini arbna lai na ngem bam bathang ngem bam e te ka kum bam jingi ko sulong kum tu bai ka ja plem dom don dan e teng long bitar long khaptam ajan kising long bitar long khut long pihuin sim mate tamalong te bubun sien ngi siplat pa ko mi ilok ken khaptam yo tan lok plat ma tamalong sungu sa long ba kamta yo ilok ba long supportive ken long iba itip ba sa long kamta isa sa be sha ba kata kan te long sutnat ken bat kum ju e igi bahiyeng basem nanta kamtam e ka ya ka snong mulai mo long kilong supportive ha long po job ngai ni ka Mr India ro aja khandai kewan kikur rumnong kewan bit phul ber khot gi bahiyeng ber khot kewan lut te kum ju bang job ini ka bangwan balai hapo kan ka Mr Isamo mensem tuli kewan lut bat kur baro kikur baro ki khan ta ki
mana hiang jing mei jing lok jong ke wan not ke wan chau yang not stin po airport te nang ta kaseng samla mulai te ta kin long snat ma long ki long supportive ha kam tam nang sdong iru nang sdong jong apa sa amta mata beki ka military kan tu ka dong ki long supportive kin long on nang lawan phai dengan poi hiang ru kita amta piang subha kita bu ta ka ta kin long ngas itnat ma long jika ban du mesim ta kwa shu ban nya shu khmat kin kata so tenat badon namar ba lada snap kita ti tang dai susu ko mafi ong mandang tres tom susu banang poisa clear susu jong tau lum namar ba gajing elek kampat kut ti ma Habi day bat kajing kershan hot. Ayo abhai kajing kershan. Kalong bet. Kajing kershan te kalong bet. Ling ba kajing ai men sim na. Kajing ai jingmut kajing duai. Kong san ek di katai. Kaba kami kajung a. Ki bhai nga samba ro ki men ki para pa no. Ki men sim na ki lok ki joy. Ki men sim bhai nga. tiba abran namar bah kajing ya lenti mo kum ubreo ladang ngimat ikijing ladang ngimi kendo ikijing nyum sto but kajing keli ka ba ya dai bat kan kajing ong jonga kalong ba ki ba kum ki ikijing ki ba phi kendo na do ko por ka ba phi sedang ba do kan khlemat ka ba menta ki ikijing ki ba phi kendo Jing jong na do por ba kendo de de ga ba meaning kong ha por competition atu ka por ba ni penduna plak ka bam te ni khamlong of mood ting ting im jara kran thani ki brio namar ba ka bam kam ngimyo ka bam galele de wat ki wi ki brio ba do tang ka bam ki dong than ban kran than e kata re jar tam do jonga ma kendo te tang kita hi ki problem mangadan ha por ngadang prep pangalele de ti hatu kini kijing jong phi ki penlong pat ya phi bandu man sim hatu shai don ji jing jing pensoi bangala ban ong ba kajing do jong phi ban le ki ba man sim jong phi ka kwa ka pensoi no phi ba phin no steng ti ka to ka kam namar ba kat kum kijing kwa jong phi phim yo ti hatu kum kini ki jing pare kum no phi la ban ya le persha mo ki shai don ki kijing pendu man sim ya phi ka shidon hi to ting ting por ba la long duna plak kabam la long depleted plat asyid don bet tama ka mindset jonga pa nga ong bet ba mele namar ba sim la azang ni kam aku abe ma pendap ma penkut mar ba jing plot ba jing du sim be tang support hi sin ba fi job ya to ka thang ba ke ba fi mulia pat ka jing kemen ka jing sim jo ka to ba fi klet do bar khat kan kade ka tang sungai ha ba namar ba hakapor bangi mat gijing ladang inyo ladang ailat begitu gijing kin job dia kata kajing terang ni ka bangi lapan kere kalong ba kanang pentron susu mau ya kajing imjongi henry ladang thom ba ladang yale persa ba begitu gijing ndala yo pri osok jam kajing job kapen hun mensim kapen ja gitu gijing pang gijing stom gijing susi gijing smudiau ma te long jing ni ya be mo tolong kumusukun mau long mensyapa pasdang menjoin ni kong ekeng te na join gym hadian tu nang dap jing puli ho ka min ka ba ba long bar khoi ni kasi mat menta ni khna samna khoi ki mat jing yo kam ken te mental da fem yo kam te ku menta ban chupan than yeng adap jing puli ka don ni ka jing sngodim de ho wala ki long ki support ki rap ki ai e bit tamalong ban pan ku menta kado ban pan ban bam dang hala long habang special lo morway long lesi hayi kum tai thit chikilo kla ne stio lais ni sausin ane tang ba hangi pat na ban bam ta kan mus ong mo te long tik ban thit sekita ki mo ong mane tu ki u mangale am swa pa ban duna kamai long pat yo kam ken kum tik chuna kulai e ban thien tu long asuk ta te ngale kum no kita ki jing tang ba long hadien tu pat te ngakan ji long kum i ba jun na ka bam te maipat long si ai kam to sponsor kan ngisi dia sponsor itu te dia tu kita perlu tu kan ni ngile kam sponsor itu ngisi up tu te yo side income tu kan te hadian tu pate te kat bayo ikam matrai bai ngayo ni kam matrai bai long ngam salia te long itu bisa ngayo apa ngayo men kunai man pendap ban ai bai gym te nang ta ban khit kabam te kata kan te nang ta jing hadian tu pate kacing ngakan mau hadian tu nak sang yo kam sang la kam suk la kam iken tamalong ngodon ku kapor ka ba house nam arja kat pra te kata di kapor pengalit compete ka Mr India ma to makam yo placing yo tang pot top 10 te katu kan mau sya katu teng lamut ban i no i bangamut domlet na marka tu competition ka dei hau benai match ka dei so first week ka tayo ni kong jong match te ha u fab iklat ikun benikong ken iklat ikun te benai fab iklat ikun te ondai iklat ngapat la
la suhi kum no kan long te lak ta ba te stio ngak du ting jilak kai te tu stio ban bam kum malong ban bam la su fin myo he kum ta te kata jing song si e ka ban ta mai lok pan ka ma bang mut ban e no ban dum le chu tang lai kan bi soi sari yong ata iso pa pri hata te yong ka shong pi ma te ka ban le te de fi ong pen biang ka bam ma ka balong dai lok yong nga em ka tu pla pen kre mar kan no ka event kan no ka shu kan ngim pen kre ong ba na sa kum chan ta singin le na ne ka kum chan sim malai ma tok panai abiang na he ni hap daki panai daki snem dim dei ing teng ka bu na tam ru riu nyu panai ban pen kre ka wi ka shu te ngala pen kre stom te man ta stang daki te yo ma manong stang daki te yo ka jan kum ta kum si te ka thang ha tang la mu pen e tang ba hadian pat jing ai man sim jing lok jing me kyong am khle ba ma yat ka balong da job mi le biang ben tang yat te ma su ai ngu ba long nang yu ai te top 10 maแต่ก็ตายก็จริงๆลงมั้งบางอย่างเอง What happening ก็จริงดูเนาะอีกคนมันกงจงพีรุพิคำลงพิคำดูมันเสียมจะบาดอนก็ลงเกี่ยกับบักตาช่างทรายปลดจงอีไปกันนี่วิดีโอรุกินประคัดกันเพลงนามารบาฮับพิลาดอนนี่ก็แต่ก็จริงอังโนดก็จริงเป็นแคร์ What อะไรกิดอนกิตะกี้ก็จริงจังก็สุนทรีก็ลงกุ้มเมาจนทดก็จริงตัวล้อบักกะดุมมั้งยังไงยิงเป็นบันพี่คำเนาะชิดเองพี่ใหญ่ไปชักมันเป็นเด็บยังไงกับพี่หลังเนาะบัดมูงานนี้สแคมบักนี่ก็จริงๆเครนหางอ้ายมารวยงาสงบบักลองก็ว่านี่ก็จริงๆเครนกับบางงานสงบตุนันบักนะยอจริงมันต้อยให้ดูกataบัดกับบ่าหากไปเดบัดกับคำกิลันเม็ดเลยก็ลองเชียกับกับเป็นต้อยบ่าบัดงานทรายกับปลอกจงอีกับไปกันนี่ก็วิดีโอกินยอก็โจก็จริงมันต้อยกับบางงานยอ หากไปเดบักkata kidan kipor kiba pen artatin namar ba kibun fi jindawa larangi phaish ka diang sakamon ki jindawa hayeng ki jindawa ki kam ki ka kaporu ka de kawai ten rei pat ngasit ka dan ka kapor ka bangamut ban bangan ong ngan shu pendep no tang ban shu lekai tang ban shu dep rukom ten rei ka ta ka mensim bat ka mana syapok ka tenra kam sya ko ong bai kat tu bangala le te le bai ko baju le kam le te ka perlong yang akan ba bangan pek bah bangan yit bah bangan batik bah kapor pin pabin tik patik namar ba pi lada kawi kedi kata kapor pi yang iki ba terekam kalau baik kedi kapor lada pi menang hi kapor dei ban batik kabi financial kani bangan save kani ke bangan penon kami ladi ban ba kani ke bangan hap IC kum tak kan de lada ngam nang kata kajing khen dei kemut kapati kana hai kalong baik ba in hap ban shu penkut no in hap ban sarandar no namar pi ban ya im hi haperthei khlem ke jingkhen kamut ke jing thmu ka ba fi angnot kampoi sinu la kalong ya kinong ya ki khana pule menta philej ki lain ki ba pher menta bin song bangan lek long doktor ngan su lek long nurse ngan su lek long u kat ba fi dei ban long kum ba fi kwa la da phim ba te ka por kum no ba phin khra kot kum no ba phin thia kum no ba phin ba bat kum no ter bat kum ta ter bapin poi shak thang poi shinu maka jing imingim dan kamban give up mo nga shong ta nimar ki kambun sini ki briu menta pi larangi pai ki briu ki ba start ba ki ba shempang ba ki ba don ka jingla ngiu i ba kambun na ki menta ki sha job no nama boleh ba ki yat klem ka jing khen pi namar ba ki do mesim no namar ba ki klem don ka jing khen ki sakut no tang ta hendek pin yu i pat i ki briu ki bom dadam e ka sam tin rei pen ban haba ki yat da ka jing so thuk yat da ka jing khen ki tristom kim give up ki yat be kim quit ya ka e ka ba ma ki ang no dei ki poi sha ka thong ka ba ki ngila jen poi sha ka bakun ti khin dia de kumnu ki breu ki la ban poi sha phi ni ki la ban haktin pharang ki ong ki la ban reach out sha phi ti ka e ka ba phi don ban ong hato phi don ki kinja rinsan social media ni ki ba phi bo ba phi upload ni kumnu Kibria ko ban kendo ne ban discuss pangla ni ki diet ni ki jo kila ban wan gym kabadan ha iron house rinja kabria yo rinja bat ngadan ya ka social media kong kabari Instagram kalong Bransly no kendri bat ha Facebook du Bransly no kendri fila ban ya text ban da kwa kham tip banya ai shapang jonga fila banya tek santa ta perlok pila yo sngo lada pikwa ban yo iki jing tip ki ba kham banya nang ta bade bat ki ai ki jing don kam hak bade ba kam met ka jong pi lani ha ka jing im hiru long am ong reken ba iba bran sin la ban jarap ipi ka jing im jong pi hinre ban ai pat ya pi ya ki tips ne ki idea ni ki jingbut ba pin
penlong ya kata met ka phat ka jong pi ka wan dor bat ka internet ka bam ka di ka biang phila ban panjing bun nei ta ka pi wan ha po ka gym jong i ka dan harja ti tang spoi renja ang ni yo renja phila ya tip hi na mara da film tip ya ka jakaru phila ban clean ki breu ha e ka don ka gym jong i ba branch bat phila ban wat ya ki ba pipi don kam ha ka jing imba malaga sngi jong pi na benta ka kam kilan met bat ru na ka benta ki ki ba ban ai ya katakan met ka basat ka bakhlanya ka jing im pamalaga sngi kumbang ong mene mo ba da long kan no sports tu dei kabas pila ban don no namar ba ko menta ko ngi ka jing im jing bre kan te ngai long sibuk ko menta ko ngi bla tre te wat unu no bre mo na da dan ka goal in life kan apa ka jing im jing dan ta ka deh ka long ka bo kwa dei kam ju politician no sibuk ko menta pet nuk sama long keno e berkhait ma ki don ka tu kan ni no ki jai bre ki ba menta kilit tre one time tum don e ban ne po hiang song di ba ma long ta kata pin nap ba kendon ba bedi ba bam te menta la tapi hoi ngom ba di bam mo te sibuk menta la tapi don ba ini nu kin ja dei ba igol ken long sibuk ko menta fi don apa sport se badminton nane ka kemudian ka sport modern mga kam kilan met nane ini nu kin ja sports dei te pindon bidi ta sibuk ta mas ndap jadi try ngalit practice ngan le ta te ka tu mas ndap tu pa dapian pla ta la posim la sum sle bam athia te ka tu ka plat te fi habukut phir bilong fet te pila do na ka basni ko long te so ko wi ngana mon ong ba ikna mata ko mo ong menemo ba la pi kwa ban wan sin ka sport sanga ki bubun ba ong ba ka ni ka sport se ka barem mata ka te ba bisu bakla wat dum su bakla ma babun kla kali nga ki ani ba don sha se kwa ban jim kwa ban heksa tama aki ong bakarem ha ong pi kata di su bakla kata te ki don ka tu ka ni bubun su bakla ba bodybuilding is a rich man sports kam dei kum ta te kum al abatai mene al abatai ba ki bo kum bam kum no ong dei te wadum do jikmen wan te ki no sports bi ki don ru don te stom ile stom 3 minut tolong testa tolong khuj te katahi to khuble shi bon ba dan sa ji sena kwa ben ai ben ka jing khuble pi na mar palai ba phila phla ya ka por ba ko do jong pi phila ya sam yingi phila ai ki te ki jing tip ki ba nga ban ong ki jing tip ki ba kelum mo hak ba de ba ni ka kam kilan men but ngai scam bagi perlo jong iri ba pa ya ki video kin yo kum mangala ban shi ban ya ka to ka jing ong jong amane ba pinyo shi sha ka jing mentoy na ka ba pa ya ki video leng ba iba don tingi ai khublei biang pi ba don sa si senam ta kapor ka bakor jong pi bat ngi scam bagi kit bok kit riang ru ba pinang poi shu shakliar jong uta ulum bat ka jing ang not ka jing thrang jong pi kanam kut tang ni henrei kan poi skleng ki benta jong ko perthai ka message jong ade nong mo ong hi tin paring ba follow your dreams da fidan ka thong ka ba family le be ya be shakhman ka jing kan don bet ka jing kan don bet ka jing kemen ru kan sawan bet te le bi shakhman bat sange tang sting por fin poi be shathong tai ta kito mentan perlok pila sngo ki kinti na men sim jong ba branch hoi ki jing kin don tang ba la da pi tresh tom pin poi be shathong te khublei shibon e ba branch ngam ta ka por ko bakor jong pi pla plat knang banyak keren bat ngi leng ba ka program ki sao yam ki por angit skam ki perlok ki ba pe ni ka program ru kin yo shai ka ta ka jing mentoy namar ba kuma pila tip ka ni ka program ni lawan ra ya ki jingya keren bat ki reu shampang ba pher bat piru pilong we na prengi ki reu shampang ubala don ha ni ka kam bat pila ai ki jingmut ki jong pi nang ta pa de be ki jing pen shai te khublei shibon e sa shi sien ngam ta ka por ko jong pi ti ngai khublei na ka benta ka por ko jong pi ba pila plat khnang wa pedang ka jing bun kam jong pi ru ni te ka kam polit le ka long ka kam ko bun kam ba ha ka pin ha ban pet penyadai la ni ban ha ban tri ki kam ki babun pat wan ha pedang jong kini ke baro pinang pelai ka por ko jong pi banya sam ban pasat khinjat khinsoi ha ka be ki jing lap ki sham ki jong pi ha be ni ka kam kilan met hoi ko ma phila ong ba phim dei uta professional bodybuilder no la ban ong tang ba karukom kujingmut bat karukom tristom jong pi pede ka pen isai ba phiru sisini ka sngi pin poi sha clear jong ta ulum bat kan long ru kunuk sai ki babon balang ki ba pei ki ni ka video ki ni ka por te prolog ngila poi sha ko jong ni ka jing keren jong ni ka por bat iba wel khonglam bat ngai scam ki ba pei ki ni ka program ki ni ka video jong ki sa em ki por kan long ki jing men toy pi bat haga jo ko por kan ai ru ka te ki jing ai men sem pi te sa sisini ngila poi sha ko khublei shpu